jaka kaba nga trei ka jngai shi kynta tam na ka shnong kaba nga sah. Ka long kaba eh bha ban poi trei, namar ba ka la kham jngai. Na kata ka daw nga hap ban sah lang bad kita kiba ha ïing kiba sah ha kata ka shnong. Ngam da ïajan than bad ki, bad ngam da ithuh than ïa ki haduh katta katta. Hynrei ki la ai ka ïing shapoh ground floor ba ngan sah. Ka kamra ba nga sah ruh ka long dum bha bad ka long sngem. Ka don ruh ïa ka kamra buh tiar lane ka store room. Ha ka miet kaba nyngkong por mynmiet haba nga la thiah, kumba 2 ne 3 baje ei, nga ïohsngew ïa ka jingsawa kaba wan na shabar. Kata ka jingsawa ka long kaba shai bha bad ka khot beit ïa ka kyrteng ka jong nga. Kumta hi nga peit ïa ki khmat bad nga ïohsngew ba don ba tied na kata ka kynroh plywood. Kata ka dei kaba kynroh ïa ka kamra thiah jong nga bad kata ka store room ba ki shait buh tiar. Ka jingtied ka long lai sien bad ka sawa beit dar dar dar. Nga kyndit na kata ka jingbyrïeh ki khmat ka jong nga bad nga sngew ïa lade ba ngam lah shuh ban khih. Ka met jong nga baroh kawei ka la ïap. Ha kata ka jingksaid ka jong nga nga shu ïohsngew beit ba don ei ei ha khrum jingthiah. Ha kata ka jingdum nga peit ïa ki khmat shata sha khrum jingthiah bad bloit ka mih kaei re kaei kaba pynsheptieng ïa nga haduh katta katta. Ka met ka jong ka ka par ha madan kum ka thap hawa bad ka khlieh ka don ha ka khlieh khyllung. Mar shu ïohi kata nga khap ïa ki khmat bad nga duwai bun sien haduh ba kata ka jingïap jong kata ka met ka jah noh. Hynrei nga la ïohthiah biang namar ba nga la tlot palat ba nga ksaid ha kata ka jingthiah. Bad ha kata ka jingïohthiah nga la phohsniew ïa ita i khyllung. Tang shaphang hi kumta ka sawa biang kata ka jingkhang dar dar dar. Nga sa kyndit. Ngan da kyndit, ka la da dei mynstep bad dei ita i bahaïing iba tied kata ka jingkhang namar ba i donkam. Nga khie noh hi na kata ka jingthiah bad nga leit noh sha jingtrei. Khlem dang trei ei shuh nga kynmaw sa ïa kata ka jingjia kaba jia mynmiet. I mei jong nga i dei ba shang miet bha. Ha kawei ka janmiet kumto 7 ne 8 baje ei, i mei jong nga i mut ban leit thied jingthied na kata ka dukan kaba la kham jngai na ïing jong ngi. Shuwa ba in leit i la khlong shuwa ïa u shñiuh namar im ju sngewtynnat ban pynnoh shñiuh. Kumta kam shim por than re namar u shñiuh khlieh jong i u long uba lyngkot bad namar ba ka dei ka aïom tlang, kumta i la riam syaid bha. I la kup jaiñ tap moh da kaba rong blue bad thoh lain saw. Bad i la leit, tangba i slem bha ban wan. Te nga pat nga la samthiah bad nga la nang thiah noh hi. Kumba 12 duna ei nga kyndit na jingthiah. Nga peit sha ka jaka thiah jong i mei ba i la wan thied jingthied ne em. Bad nga ïohi ba i mei i riam ïong baroh sha rynïeng. I pynnoh ïa u shñiuh khlieh ba jrong bha bad i khie na ba thiah i mih shabar. Nga pat nga la shu shngaiñ bad nga thiah la ka thiah. Hynrei kano kano ruh im wan phai shuh. Te kumta nga la mih nga la peit ïa i shabar ba balei kata ruh im wan noh ha ïing. Hynrei nga ïohi ba i leit pynban sha surok. Te nga la bud ïa i da ka kjat suda. Nga khlem phong juti bad nga pyrta, "Mei, wan noh. Leit leh aïu shatu la katta miet?" Hynrei i sngap la ka sngap bad nga khlem ïohi shuh ïa i. Te nga leit wad ïa i da kaba shu mareh, wat la ka lynti ka long kaba bun ki maw. Hynrei ngam shym la thar ki pohjat. Nga sngew kumba nga shu mareh na suiñ bad nga khlem thait wat tang khyndiat ruh. Bad nga leit kiew ha uwei u maw ba heh bha khnang ba ngan ïohi shano i mei i don. Uta u maw u don kham pajih na ka ïing ka jong i. Hangta hajrong jong uta u maw nga ïohi ba i mei i don kham jngai nangta nalor. Nga la mut hiar noh ban leit shata sha ba don i mei, hynrei nga kum hap nangta nalor maw. Hangta hangta hi nga la kyndit bynriew. Nga peit shata sha jaka ba nga ïohi i mei, hynrei im don shuh. Hangta kumta nga la sngewsheptieng bad nga la leit phai noh sha ïing da kaba ïaid dkoh. Namar ha ka jingshisha ki kjat ka jong nga ki la mong lut bad ki la mih snam namar ba dung ba thar kita ki maw. Mynta nga poi ïing nga ïohi i mei ba shisha jong nga i dang ïohthiah ha jingthiah ryngkat kata ka jaiñ tap moh ba blue bad ba thoh lain saw. Bad nga kyrsiew ïa i mei nga kylli, "Phi wan ïing katno baje?" I jubab, "Nga wan 10 baje bad tang poi ha ïing hi nga la thiah noh." Hangta nga leit thiah noh ha jingthiah jong la jong. Nga la sdang ban ïam namar nga la sngewsheptieng bha. Nga la pyrkhat ha lade, kaei pat katu ka briew mynne kaba riam ïong baroh shi rynïeng kaba nga nang mut ba dei i mei jong nga.